Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello para bro, teneng kun siap ngako banai kublai pi baru ki parlok ki baju kersan bha ya kane ka YouTube channel ka junga. Ngai kublai ru ya kito ki baju persya, ki baju kentho, ki baju keren ben bha yang nang ka por se kapor. Ngamso ya ka jing kentho ya ka jing keren ben ka jing pi. Nrai leng ba kane ka video. Nga pediang sobha bat nga ai kublai pi baru. Nakale nga junga nga kitbok riwang pi ba pinyo ya ka met ka phat ka bakot ka bakie ba pen biang ka kamai ka kaji ba pen man bha ki kam ki jam ki jingpule bat ki jingle jingkam ki jungpi ki ba man la kasni to blai un donem derkat bat pi hakiliang baro te hakane ka video ngala snack nang nagamta ki content creator lane ki nong penmi video haki social media ngala snack nang ya kane ka video namar ngakwa ban yarap ngakwa ban ai ka jinglat lut lara don manu ba pen kebum lara don manu ba thombor ba nyon ben ba khnyat ben ba le don bor yangi te sajon ya ka WhatsApp group ngan bu ha description jo ka video bat ha comment section sajon lara phikwa bana join lang bat ngi namar ngi don ka kanhun nakaleng ka jungi ngenom sya ya ka jing khnyot ben ya ka jing thombor ya ka jing nyon ben ya ka jing le donbor jongno ngen khruit be ngenom sya lada don manu ba thombor ba khnyot ben ya u dekhot jong ka kanhun ka jungi kum ka kanhun bar ka we ngen khruit ngen thong yu tau bro wat lada ngiya cha ka anru ngi habyat ngenom sya namar bansu penkebum bansu thombor bansu ledon bor ya kino ki content creator kiba keren ya kijingsha haki social media ngenom sya namar ngidon ya ka hok bangin keren ngidon ya ka hok bangin penmi ya ki video namar kini ki social media le kimde jong ka sarkar mekhlaya kimde jong ka sarkar India kumta wat nom penkebum ingi wat nom le ben wat nom khnyot ben ya ki para de khot jungi namar ngin le be kum kaseng neto ka North Atlantic Treaty Organization kaseng jong kari Amerika bat kiri sabngi hakaba kaseng neto ka khruit be ya ka no kari ka bat thombor ya ki de khot jungka lada ka no kari ka thombor ya ki de khot jong kaseng neto kumta kaseng neto baru kawe kan khruit ya kata kari kumta mangiru ngenom sya bakin thombor ya ki de khot jong ka kanhun jungi raja manu ba thombor ba nyon ben ba khnyot ben kumta mangi kum ka kanhun bar kawe ngen khruit ngenom sya ya kine ki high level ya kine ki he saipan ya kine ki reu arsap ya kine ki reu sneu ya kine ki reu baman bakin pen kebum ini ngenom sya namar ngi don ka hok ban keren katkum ka article 19 clause 1 clause A ka don ka right to freedom of speech and expression watla ki don ki kendon ru ndre kala sya yangi bangin keren latlut kumta ban khanglat yangi ban pen kebum ini namar bangi keren ki jingsha nakaleng ka jungi ngenom sya ngen khruit bet ya u no bro bakwa ban set up yangi bakwa ban nyon ben yangi bakwa ban thombor bakwa ban ledon bor yangi ngenom sya ngen khruit bet kumta ngaya wer ya phi ki para content creator sobha ban ya join lang bangi join jaka link ka ba ngalabu ha description bara comment jong ka video omdai tangki content creator nrei kiwe ru ki bakwa ban rading khong ki kam arsap ki kam buitpo sobha ban ya join lang bangi lada pidon kata ka jingthmu namar
lara fikren hakino kino ki platform lara phille yakino kino ki kam ban persya yaki nolak kam sneu lara ja baki nolak kam sneu ki pengat ke sepi ki nyon ben phi ki thombor phi kumta mangi kumakan hun ngenyarap ngen khruwet bet ngenam aili ki social media kimdei jongkar India kimdei jongka sorkar Meghalaya nrei ki dei ki social media jongka partai bar kawe ya ki social media kumka YouTube Facebook bat Instagram lathau da ki company jongkari Amerika kumta ban penkebumingi ban pengat kes ban thomborengi ban leden borengi ngenom sya ngen khruwit bet nakalen ka jonga nga kentu ya phi ki baju penmi video hagi social media omdai ba phin su penmi kulmar rei da penmi katkum ikendon katkum ki section namar da su penmi kulmar te kamlong hi rei ya kino ki jingle bomdai wadom rich wadom shifting rei kren bet thar lara don menu ba ujor kis ba thombor ba le da kabor kumta nginom sya ngin khruwit be haba fisna ya ki video sna taka jingso thuk lade omdai ba phin su sna kulmar hoj lara fishim jong ki weiru phide bandon kata ka jingthmu omdai ba phin su sim kulmar namar lara fi su sim kulmar uto utrai kemut unom kit kli ya fi kumta phimdai ban sim kulmar sim da ka jingso thuk ka jong phi lara fi sim ki video jongaru nakalen ka jonga ngam khang ya fi namar ba fi so tanat ba fi sngo i ba fi de ki nong kersan ki jonga fi sim ki video jonga kumta nakalen ka jonga ngam so sim rei sim da ka jingso thu wat om sim kulmar hakabai de berkato ka jingsa ujor ya ubadeng trong HMSCW nakalen ka jonga ngam so de ya kato ngapersya ya kato ka jing ujor jong uto bro kamlong ka babha ban su ujor direct ka bakongsan ka de bandon swa ka conflict resolution lane ka problem solving ka jing kren su tu swa namar haki social media klem khang de kumno ma ulet ujor lada usomong ba u badan trong ukrensi te balai pat le ujor ban khang no ya ki film kusbi ya ki thai dimet lane ki prostitute balai le ujor ban khang no ya kine ki jiya khalai ki ba penjot ya ka imlang selang balai le ujor ban penduk sendon no ya ki nong khai drok namar ka jingdon jong ki nong khai drok jelai ki kam drok balai le ujor ban khang no ya kine ki ba pen imet ni phat haki social media namar ngai i khamtam ki kenthai watla ki dei nakane ka judgment ka jongiru nakaliang ka jonga ngala ile ran habang apet namar ya pen imet ni phat kato ka jingle kamlong babha ubada trong usukran ka ktin namar la jelai plat ki kam sneu te ka jing bitar manohi bom timsi te u bada trong u dei lo jaj breu te balai pat phim kem balai pat phim ujor ki to ki batim si hasurok khaya wahat balai fisu bisni tang ya ubreu uba timsi a social media u timsi akan dong u klem timsi haya wahat balai pipet ya uta u ru timsi phim dei kan ban pe haba pipet balai fisomo hato ubadang trong ula timsi mo ya ka kur ka jat ka jong phi ya ki bahaying basam jong phi ya ka kemi kupa jong phi hato ulah timsi ya ki khun ki ikti jong phi u sukren ya la de hakandong balai bat pipet ki video jong tena kalian ka jonga ngapersya ya kato ka jing ujor kamlong ngabade namar ya ka YouTube channel om sela thau ka kemi kupa jong utu balai ujor om sela thau balai u bisni balai umla pan pendujat cekine ki kam aurie ya kine ki ba le kam sneu lada usno start tu kata balai umlet pan ya ka kten khasi ban penrung no haka ichedo nang bakari indieru kan itu ya kten jungi bat ladang ikran da ka kten khasi khamtam ladang itimsi
Barang itim si dah kaktin kasi kenang ba ka rindir kan take action. Mentai kaktin jongi 48 rung haka ichedo. Kumta lada ni krensi dah kaktin kasi. Ni syukrensi marwei hakendong. Pat langi pelai sosial media ru. Balai pat tipe. Kari India kanam tip dah kaktin jongi. Balai je gitu kiba tim si dah kaktin pharyang pat phimlam nei. Kane kade kajing bakla ka bai. Kari India kampat itu de kaktin jungi. Te tang bau tim si atau pisau mong papi. Kane kamlong ka badai. Kamlong sya ka badai. Kum urang ba bastat udai ban perkhat janai. Nomar yo ule ranyai. Yo ule ranyai sya. Nomar la poi sya ka anyam. Khamtam la poi sya Supreme Court te. Ani lawai pi. Nomar kawe kalong ba ya kaktin jungi 4 la itu hakari tinsyar yang kari India. Kumta bansu bisni ubreu te. Haka jing sya de man le ningkong ya kine kiba pen ide ki kam kan. Ubah tim si te. Bon ba kiba tim si. Balai ujor ya kiwe ru kiba tim si. Balai usu bisni tangi badan otodong. Kane kam long ka badai. Pandadai ba bisni yang at le te le. Nakaleng ka junga nganam sya sendon. Ngan ra bat ka video ka jonga namar idon sibun kiba komen sneu haka video ka jonga pineban pengatlang ikito kiba komen ru namar baki komen da ki tin sang balai tangi uba tim si yakin komen bat phim le e haba ki komen si de da dei uba bitar le ula dei hok ban tim si namar kinong komen hakini kisi kilak pala ya bro ubom tim si kumangaru ki komen da ki tin si haki comment section. Nah kalian kajunga ngam su nrei waradon mano ba ujor kebut ngan kwit kino nong komen ru. Bat ye utau balik ujoru ngan kawang be ngan ali. Bat mentale bangi don da kaseng kemut da kaseng bar kawai ngan krwat. Ngan ali ngan krwat be. Wat la poi sya ka anru ngan ali. Ngan krwat ngan penyok be kata justice. Ngan sya yakine ki bakwa pen kebum ingi. Tang namar baki deki high level. Tang namar baki deki bar ruspa. Tang namar badon mano bakan syot ba ifisai ki. Pi syong shit. Pi kelo. Pi kwa pen kebom yangi. Hato sena ka kemi kwa jong pi ya ki social media. Sale what you le akstat. What you akstat tang mapi. Om day tang mapi basta. Om day tang mapi badon kita ki nonge sat an. Pi kentro ni kiwe. Mangiru ngimlong thli. Mangiru ngidon. Kumta what you action shit, what you aklau. What you kenpo ikwe. Namar ladaja bat ubreu bae kamut wat lau dukru ya kajing imlade ukuloi ban kendu. Ukuloi ban benda lade. Kumta da husiar haba fiim haga jukstat what you akstat da don ketaka mensim yatip lam para bro what you ku akstat tang ba fidei u bro bastat tang ba fidei u bro batip an tang ba fidei u bro ba biang spa fi kwa ban le ben ki bro ke batuk waraduk maknaru ngena maili ngen kruwit be kumta ngakerpat fi baro ki ba sotanat bha janga bat yaka kanhun ka junga sobha ban join yaka group kumbang ong namar ngidon ka kanhun ngin khwit bet ngin ai ka jinglat lut ya kino ki basha thombor ya kino ki basha pengat ke se kino ki basha nyon ben ki basha khnyot ben khamtam yaki content creator ki baju kren ya ki jingsha te parlok khuble sibun limba ka video ngin sai siam biang ha ki we bat ki video